sa sisin pat nagaliang ga Good News TV ni pediang ban ni ai ku blai step ipi baro ki pralok bagi parangai ki bala banya simbenta banya pet bami sngap naga nega jislok ke belengkot naga step naga ketin ke jong blai ngaduai bau blai rongkat yang ngi ka sngi baro sngi bagi baro ke bangin si pendam kan long lembaga jalam ke jong blai hi baro ko wei ka benta ka phang ka makwa ban ai ke jislok hagan ka step bementa kalong siaphang ka minsim sngosen a compassionate heart ya kan laseng nong rim ya kan benta naga gospel jong Lukas kal nong ka besipo kat khot ka balai phulai ka gospel ka jong Lukas kal nong ka besipo kat khot ka balai phulai ki kitin ki ba ong kumne henrei uwe ukenja samaria kat ba udang let jing let ula poi hadu hau te haba ule i u ulas ngausen te haba ule i u ulas ngausen kani kalong ka we ni ki benta baka phang nak tien ka jong play ka bakran baka we thu yang ni siaphang ka farsi unong samaria babha barka jingkeli ka mi han ka step kalong ka ka daw lane ka nongrim ka pelong ya uni unong samaria banyo et ka nam ka buram kum ubre ubabha ki palak bagi parangai ngin omla ban siyo mata made ya kan ni ka nam lane ka certificate lemda ngi long syaki breu ki badon ye ka mensim ka babha haka jing im jongi ki pralok bagi parangai ka gospel jong Lukas kalong ka wen ki gospel ka badon ka jinglong ka bagerpang haka bat hangni ngi i bakumnu u Jisu udon ka jede berki nongpop ukwa banya don bentalang berki breu ki badon hakerdan ka basatrai du haka imlang salang ukwa bandon ka jede berki nongkrong khajna berkata kalong ka jingkerpang jong ka gospel bat den mtakadaw laju khodru ya ka gospel kum kata ka gospel of the poor ka gospel joki baduk ki rangli ki juki ki kup silang ki sam silang ka gospel jong ki pamat ki jing sya kentaj haka imlang salang bat na kene ngan ong ye phi baka kristoi ka theology lani ka sign perkhat jong kan gospel kunta habangi phai biang sya kan benta ka bangang la seng nong rem han ka step ka kren baka ye thu yangi khamtam lari pule na dukat khot ka balai pho ka ktien ka joble ki thu baladon uwe ubreu ubalit hier na Jerusalem sya Jericho bat ulahap hapdeng kinong tu kani ka jingjia ka be thu siaphang ka jingya lenti ka jong uwe ubreu na Jerusalem sya Jericho kilok bagi parangai ban hier na du nangte na Jerusalem sya du sya Jericho ka jingjai lani ka jingken jang jang uthip kalong ba om duna ya ka lai hajar fit bat la deni penwan ya ka ni sya kilometer kala penlong kumba ar phukhandai kilometer kabamul la deni nya de kejat nangte na jrong syadu sya Jericho kan sim kumba ar ne lai kenta ne katar ka syong ka jing stad ka jing klan jong bureo kilok bagi paranget laju tipat ba ia kan ne ka lenti na Jerusalem sya Jericho bagade ka lenti ke bom sngan ka lenti ke bagi nong kam sniu ki nong tu ki nong lute ki ju ap khatam ban pen mensau ya no reno badde ne mar kata kadaw ya kan ka lenti na Jerusalem sya Jericho laju tipat ba ya ka kum kata ka lenti ke bi ong haktin nong we the way of blood kalenti jo ka snam kalenti jo ka jimen sau kalenti ke bom sngan bakunta terter bal adi pule nagar khot ka belai pho ka ktien ka jong belai ki thu yangi baunu breu ulahap sisa hapdeng ki nong tu ki ba haba kila peneng khu ju ba kila sho ju ki de i no ayu kum ubayam kamen kong ka ba kin ki nong tu kila le klong ba kila peneng khu ju kilok bagi panget ka jing peneng khu lani ban peleng khu ya no reno kadeka dak jong jipen ja burom kadeka dak jong jipen leran nang ta su hadin bagala peleng khu yu kila sho yu kila let no ki da i no yu kum ubayam
ka jing I no kum ubayap kadikadak ka ba don syu ka jingkermen kadikadak ka ba bru un sayap suki kadikata ka khap lan ka condition ka ba bru don syu ka jingkermen bon impat kadikadak ka long hopeless ka ba long phoida syu mudur ma phi hakri ka pon hapdeng kata ka saw kasian hapdeng ka jing yap ka jing im ka jing kili hakri ka por ka long ka ka bonu breu udon kam lan udon kam kerki hakata pon ka juba ka besai ko ki prolog bagi parongai de bandon manur banyai nangta de bandon manur banyai lenti nangta de bandon manur bayo I yu babas ngosen yu kat khar ka blai phuwe ka ong te uwe ulingdo da ka bajareng khat ulawan her nagata ka lenti bat habalwe I yu ulayat kiarno syarut lenti kau ngausi kalong haba uni ulengdo ubayat lenti nang ta ulayat kiarno habalwe I yu ka jingkelihan ka por kalong syano kemensim ya tip lam syano kemensim ngausen syano ka jing tip lam jong runiam ublak I no yu hapdeng jong jimsa hukum ka por kilok bagi parangat kalak bandai nama ukerki lalu bunkam hakam nyam jong lane karkum ka an jo ka nyam jong kalong baki lingdo ladaki kita lane ki banyarap ya ubamen saw kham tamle ki balayap hadu nyut sngi la khenyki bagi de ki bomkut on clean hakaba lese un omla nu pendep ya kam nyam jong kata kala biang yu ban I no kat ya ka jimsa ka bonu breu ulah ban yai langba ubu nengkong hakmat du ya ka priority ya kan nyam ka jong kilok bagi para ngai nang ta syu hakar khot ka balai phoar kaya thu yangi ka ong kumne kumju ru uwe de ujait lebi habola poi sekata jaka bat habole I yu ulayat kiar no syarut lenti uniru habole I nu bri bamansaw ulayat kiar no syarut lenti kini kin lebi kidaki bri ko dan buram ki baka profession ke jongki kelong ban hikai hakan niam ke jongki hare ke bas ngusi kelong bau neru ula I yu hangta kaktin ka joble ki thu hapdeng jonga jingdu jikerman hakan khot ka balai phulai ka ongkom ne henrei uwe kunja samria ka bau dan let jinglai ula poi hadu hau te ula yo I yu ulas ngausen nang ta susu kat khot ka balai pusaw ko ong bat ulawan bat ula spain ki jim snam jong udat he yak ampnyang bat kawan te ula bu yu halor umrat jong bat ula walam yu sirai ying basa bat ula sumar yu kilok bagi parangai na step don sibu nap deng jongi ki blong ki lok ki jor ki bamat yer ka jing bensaw ka jing yat lenti ki jongki ki bamat ki jing syak le ben le kho kibamat ke jing syak pat jong ki ying kisam kibamat teng menit hasyo bentia kibam tang sistem kepo nama ka ban ka duk ka kerdo ka jing keli ba question hana step kalong ka respond jongi hatungin kiarno kumbale utai ulindo hatungin kiarno kumbale utai ulebi ki pralok bagi parangai hakan step don sibon napdeng jongi ya ka boleh ula ka kuengi ulagar kuingi bangin bat yiki kerdan ki bakrau ka imlang salang ulagar kuingi ka spa ka pau bat habanga ong kumta ngamut baka kerdan lani ka profesion kam don kam yangi ka don kam palat bat leng baki ne ki kerdan ka bangi bat haki kam ki jam jangi kanang la syu yangi ban ai ya ka jing syakri ka bakham paka nagam taka imlang salang ki lok bagi pamit larin puli na ka gospel jong kan ka benta nginyo I baka wei naka jinglong kau jisu don kalong bau don yang bensim ka bas ngosen kamen sim ngosen ka de ka tenrai jong jisu jongi nginyo I bakum no ngosen ki nong pop usnosen iki rangli ki juki usnosen ki brig bak syakan tat haka imlang salang balani pulele naka gospel jong Lukas pranong ka khandai kat khat bakhat ar hadu khat nyo kat ran bretu yangi syapang ka jim besar ka jong Jisu ye tigi bre ke batangan
baka jing le kamba jong u barbol kamde bakwa unpun i ka bor ka jong u hare nama usngosen e yagri Hebreu kiblathan de nama kata daw u kostobo kotras u balong u wen ki paina jong ka liberation theology u banga nga sutunat benpule bha yaka jing tho jong u ong kumne. Poverty must be the starting point of liberation theology. Kajing duk kajing kerdu, kajing syak le ben le kho, kariban long ka tenra ni ka sedang haka san perkhat jong syapang kajing lai loy. Badem takadaw kamoda tersa haka wen kajing tho ko ong kumne. I saw the face of Jesus in the face of the poor, in the face of the sick, and in the face of the dying person. Ngayo i kador ka jong Jisu haki breu ki badok, ki breu ki bapang, bat ki breu ki badon hakalenti jong ka jingjam. Nang ta shu ka ong kumne, and I serve and feed them because I love Jesus. Bat nga syakri, bat nga basai ki nama ba nga it e ya u Jisu. Nama ba u Jisu don ka men sim snow e sosen e. Ngaru nga di bandon ni ka men sim snowsen e. Ong kamoda Teresa. De hang ne bo Jisu ong ha gospel ju Lukas tenong ke pasau kat khot ke bakat pra. U mensim utrai u hanga. Nabalo pen slek yang ai ke menyalap ye gospel hakibaduk. Ulap ha yang aben pen bena ke jipelat hakibla set bendi. Bat ye ke jipen petpat ye ke bambat la. Ban pelat no ye ki balaban kasitom. Namar kata ki perlok bat ki palam ngai restat. Kane ka khubor baka jipuson kot na ktien ka joblay kaya wer ba khot yangi batongin don ye ka mensim snowsen ai tongin persang dan praktis ya kata namar baka mensim snowsen ai baka jing snowlem kade ka tenrai jing jinglong jong Jisu baden mta daw ulawan her ska perthei nagam tan pelat yang abe phi nga jinglong mrau dagwa sha ilade halor juga ding pna ai ben khubor kan long kong ka challenge ka ba khot yang ab ye phi hak restap bangi don kam ban don ni ka man sim snowsen e ban yarap ban khli ye ki wei pat ki bron kam ya ka jirap ka jongi to ble nyarap ungkur khu na kam ta ka buram jong u amen.